biang shuh mo. To ka dkhot kaba 46 ka ïathuh ïa ngi pat de, ynda u la dap katno ka rta ba u Joseph u ïoh ïa kane ka kyrdan kein. Hangne ka ïathuh ynda 30 snem ka rta, haba une u ïoh ban ïeng ha khmat jong u Pharaoh u syiem ka ri Egypt. Kane ka long ka jingïathuh, na ki nongïathuh ba buh jingthoh ïa kane mo. Bad u Joseph u la mih noh na khmat u Pharaoh, u ïaid kylleng ka ri Egypt baroh kawei ban assess ïa ka jingdonkam. Mynta u mih sha ka hima mut. Lada bud kawei ka ktien ka jong ngi mynta ne, ka mut u mih sha ka hima ne. Official tour kan, on his duty kan, ban peit ka diang, peit ka man, ban long unofficial, but long ruh da ka authority kan, da ka iktiar kan. Kane ka jingleit ka jong Joseph hangne, kam ka dei tang ma u em ba sngewthuh. Ka jingleit ban Ka mut dei ma u ba ai jingmut ïa u syiem da. Ka jingleit ban khmih ki long kumno ki jaka ha ri Egypt baroh kawei. Kin ïahap em bad katu ki 7 snem kiba bha kein. Ki kata em ba shah khmat. Assess, assess. Te kaba dkhot kaba 47 ong hangne, ka khyndew ka la sei soh kyrhai eh shikham shikham hapdeng kita ki 7 snem ba dap kyrhai. De. Mutdur u. Ong shikham shikham mutdur tu kaba u mih. Full, full, full dap sympoh ba kein long. Ong u da im ma. Ta kein long shikham shikham ngi shu mih di ba kein. Ada ngi shu mutdur literally shikham u dang dei. Hynrei hangne mut kaba dap kyrhai da. Ym dei shu ban shim tu ban kham tu ka jingkyrhai bha. Ka la bun eh hangne. Te 48. U la ïalum lang ïa ki jingbam baroh ha kita ki 7 snem ki la long ha ka ri Egypt, u la buh pynshew ïa ki jingbam ha ki nongbah. Ïa ka jingbam ka lyngkha kein kaba long sawdong ha la ka nongbah hi ba kynshew hajuh. U khlem shongthait te u Joseph. Shisien u la mih ïa ka wan trei, u trei bad kaei u trei ban kynshew ha la ki jong katkum ki jaka ne. Kito ki ïing kynshew la ki don. Te ka dkhot 48, te kaba 49. U Joseph u la lum lang ïa u kew shi katdei eh, kat u shyiap ka duriaw, tad ynda u la ïeh noh ban ñiew, naba ym lah ñiew shuh. Ka long kata ka jinglum mo. Mynne ong kaba san bynta. Te hangne ka mut kata ka jingñiew ïa kata ka san bynta ruh ym mih jingkheiñ shuh te ba ka la palat ïa ka bor kheiñ jingkheiñ. Kane ni pastor nga i lai tylli ki kiei. Kaba nyngkong nga i ba u mutdur u leit kylleng kylleng ka ri Egypt ban assess ïa kata ka rukom long ka rep ka riang. Te mih sa ka buit ban buh ki thiar ban lum ïa uta u jingmih. Ban buh ki thiar ban lum uta u jingmih. Ka point kaba lai ba kaba kongsan ka long ba kata ka san bynta ba kitai ki paidbah kin ai kum khajna sha u syiem lyngba u Joseph. Ka mut na por ba kheiñ da san bynta ka in lada baroh shi ri Egypt ïa ai san san bynta mo ka long ka jing kaba khraw bha ka in. Te ka long ka jinghikai te mat lada ïa lum lang hi kawei ka jingmut. Ïa ka long ka kam. Te mut khyndiat khyndiat ïa ba nga ai tu ai tu ai namar kawei ka thong mut lada ngi shu jingmut ka man khraw ka in. Ka dei ka jinghikai kaba shai bha ba ka jingïatylli ba ka jingryntih kawei ka jingmut ka long ka bor kaba khraw. Donkam ïa u nongshim rai. Donkam ïa u nongïalam. Te ïa u Joseph te ka dei ki iktiar u Pharaoh u pynkup ka ïa ka sah urlong kane. Lada u leit tang dei bor ïa barit te ym don ka u. Te mo u leit pat da ka bor ka jong u Pharaoh hangne. Long kaba ym shu lah mutdur ha ka jingpyrkhat ka jong ngi mynta ka long ba kat haduh ba kata ka jinglum na. Ym treh shuh ban buh jingkheiñ namar la palat ki dak jingkheiñ na. Ym lah ñiew shuh kan. Phi kawei ka long ne kaba ïakren shakhmat. U Pharaoh u syiem ka mut u identify ba une u samla Joseph u batai ïa ki kiei baroh ka don ka bor na shalyndet kaba trei ka mut ka bor Blei. Nai. Mynta u Joseph u implement ïa la ka jong ka idea kaba u ai jingmut ïa u Pharaoh mynta pat. Nalor ba ka dei ka bor Blei ka la wan lypa original na u, naba sdang ha por u batai ïa u Pharaoh. Mynta ka bynrap sa da ka authority ka jong u Pharaoh. Te bud pat sa utai paidbah u kohnguh. Lada ym kohnguh paidbah ruh ka eh ong. Te mo paidbah u kohnguh kan. Ta kan. Ka jingkyrkhu ka U Blei u theh. Lada la pynshyriem kat u shyiap ka rud duriaw. Ka mut Ka bor briew kan ym lah ban ktha haduh ka jingkheiñ. Ïa kata ka jingkyrkhu. Te ngi kynmaw te ki lynnong kiba shakhmat ba U Blei u kular ïa u Abraham ba u symbai ban mih na ka syngkai jong u un roi. Kat u shitap. Te hangne kane dei tang ki jingkyrkhu ha kita ki hynñiew snem. Kat u shyiap ka ruh ïoh kat haduh ba ym don jingkheiñ shuh te. Ma ñiew shuh. Ma ñiew shuh. Ka jingmutdur ïa kata te ka jingkyrkhu. Kane ka long practical beit na ka jingmih na ka khyndew, na ka jingkyrkhu ka jong U Blei. To ngi ïa jam shakhmat mo. Hynrei mynshuwa kita ki jingjia jong kata ka nemsniew, u Joseph u la ïoh arngut ki khun shynrang na kane ka kurim jong u ka Asenat ka khun u Potiphera. Tu Lyngdoh mo. Bad ki kyrteng jong kine ka long uwei u dei u Manasseh uba nyngkong. Bad uba ar u kyrteng u Ephraim. Te baroh ar kine ki kyrteng jong ki khun shynrang ki don la ka jong ka jingmut. Jingmut. Te kane ka dkhot kaba 51 ka ïathuh ïa ka jingmut jong une u khun nyngkong u Manasseh. Uba la kha nyngkong. Te ong hangne ba U Blei u la pynklet ïa nga ïa ka jingleh shitom jong nga baroh bad ïa ka ïing u kpa jong nga baroh. Ka kyrteng ka ïathuh ka history jong ka jingïaid lynti jong u. Jingïaid lynti jong u. History ni mo U Blei u la pynklet ïa nga ïa ka jingleh shitom jong nga baroh. Ki jingphohsniew, ki jingleh ïakynduh ïa u hynmen, ki jingshakri. Baroh kat kaba la kyrpang ha u leh bha lut kita ne. Mut katu ka jingshah die ïa ki hynmen ruh kam mong, kam pynmong. Ka jingwan jong une u Manasseh mut ka la sop spaiñ ïa u. Katu pat de, katu ka, ïa ka ïing kpa jong u baroh. Ym ïoh ïakynduh shuh. La bun bun ki snem. Te ka kyrteng jong une u khun ba ar u Ephraim pat de, U Blei u la pynman ïa nga ha ka ri ba la ban shitom ïa nga. U la pynman ïa nga ha ka ri ba la ban shitom ïa nga. Ha kata kaba u shah kynnoh, ha kata kaba u shah pharep, ha kata kaba u shong ïa byndi, hangta U Blei pynman bha. Mut kane ka jingmut jong une u Ephraim mo. Te long kata ka rukom jer kyrteng te. Kyrteng khun ka kit ïa ka history jong kpa. Hynrei uba nyngkong, kita baroh ka jingbuh mynshuwa. U la klet lut. Kaba ar pat de, kynmaw kumno U Blei u kyntiew. Te long kane ka rukom jer kyrteng de, ka rukom jer kyrteng ka jong u Joseph na ki jong ki khun. Kumno u poi kynmaw ban buh ïa ka history la jong kita kin. Long kane ka long phylla bha, ïarap na ka bynta jong ngi kiba ngi pule kane ka khana. To ngin ym dei kren jngai ïa kata, ngin jam shuh. Ynda la wai kita ki hynñiew snem ka jingdap kyrhai ba la long ha ka ri Egypt, bad ki hynñiew snem ka nemsniew ki la sdang ban mih. Kat kumba u Joseph u la ïathuh, ka mut ka shisha. Ka long ka jia shisha, ka jia shisha. Bad ka nemsniew ka la long ha ki ri baroh, ym dei tang ha ri Egypt. Ka mut ki ri kiba marjan ka ri Egypt ruh ki mad. Hynrei la don ka jingbam ha ka ri Egypt baroh. Baroh. Sngewtynnat ba hangto de. Ki nemsniew kiba bha ki la leit. Ki snem kiba bha ki la leit. Ki snem kiba bha ki la leit. Mynta ka nemsniew ka sdang ban doh ïa kane ka ri. Ha, bad sha ki ri kiba marjan. Tang ba ha ri Egypt. Ka jingbam ka don. Da kat u shyiap ka duriaw. Ka bam ka don, ka u shyiap ka duriaw dep kyrkhu. Ka duriaw ba kan bsa bam. Ka mutdur kan. Kata ka jingpynkhreh kaba khraw. Long kane ka jingtrei ka jong U Blei phi. Ka jingtrei ka jong U Blei ban saiñdur. To ïa uwei u briew uba shaniah ha u la ka jong mo. Bad ka jingshaniah jong kitai ki ban samat kane ka jingneh ka jong U Blei ban ïoh jinghikai ba U Blei u im. Ka long kaba khraw ïa ngi. Namar baroh haba ki mad ïa kane ka snem sniew kane, wat khlem pep khlem artylli ngin hap ban wan hi sha ri Egypt. Te ei ba don ha ri Egypt, dei U Blei ïa. Da. Dei ba jong Joseph. Long kane ka long na shalyndet kaba ngi hap ban khmih kein. To ka dkhot kaba 55. Haba ka ri Egypt baroh kawei ka la shah nemsniew, ki paidlang ki la ïa ka ang ha u Pharaoh ban ïuh kpu. Bad Pharaoh u ong ha ki Egypt baroh, to khie leit sha u Joseph, to leh kat ba u ong ha phi. Shu lam khubor ha lade. Aha. U Pharaoh um tu klar shuh khyndiat ruh. Kaei kaba u leh Joseph. Te u la kaei kaba u Pharaoh ne u, i kumba u Pharaoh em u long ba shaniah tylli ba u Joseph namar ba u ngeit ba u tip ba une u briew um trei da ka kam la jong. U trei da ka jingshisha u ïoh na jrong. Na U Blei na jrong kan. Haduh ba um interfere shuh kan. Ta kan kat uta u ba shong ha ka khet. Um shim shuh ha lade ïa ka kam. Wah, te ba kine ki nong Egypt te, ki wan balei ki leh sha une, ki leh sha u Joseph. Balei ki leh sha u Pharaoh? Namar u Joseph nongwei ma ki. Oh, nongwei, wei bru, mraw. Nongwei long mynta ba dei long. Haba ki leh sha u Pharaoh, u Pharaoh u jubab ba i long um shim ïa kaei kaba la dep pynkup. To ki leh sha u Joseph ka mut. Ha khmat u paidbah ruh mynta u rah ïa ka burom jong une u mraw noi. To ki leh sha u Joseph. Mynta ka long ka power te. Authority ka. Authority ka jong u Pharaoh mynta. Ka long kat kane ka jingjia kaba u la kyrhai. Ba dei mynsiem ha lade em ka burom. Ba ka jong nga te nga dei u leh nga. Order ne. Lei em. Leh sha u thied sngap ka i buk thied. Long itynnad kane ka rukom pyndonkam ïa ki iktiar te. Ka mut u Pharaoh u sngewthuh ïa la ka jong ka kyrdan. Bad ïa ka jong u Joseph um knieh. Te 5:6. Bad ka nemsniew ka la kem ïa kata ka ri baroh kawei. Ynda kumta u Joseph u la plie ïa kita ki ïing jingïaseng baroh bad u la die ha ki Egypt. Naba kata ka nemsniew ka la jur eh ha ka ri Egypt. Te mutdur kane ka 5:6 mo. Ka rukom treikam. Haba ka nemsniew ka la jur. Te ka la tynrah ïa ka jingkyrduh. Te hynrei ki briew te ki don pisa. Haba la plie ki jingïaseng, ka dei katai kiba ki ai na ki jingmih ki jong ki. Te na ka bor synshar blim sam ei. Jingmutdur kata. Hynrei hangne u Joseph ka policy ka long Joseph ka long iba. Ban kyrshan ruh ïa ka ïing syiem. Die. Hap die. Long ka, kane ka dei economic policy te kaba phylla kaba thymmai kiba ngi ïoh hangne. Long la kynshew ïa kane mynta. To ka bam shatai ka la kyrduh, shatai ka nemsniew. Kane ka currency ka pisa ka don. Bam don ka pisa ki don. Te ban ïoh ïa ka bam ka don. Hato ong ka pisa kane thai ne ka dei da kumwei pat na. Long ka jingïadie thied ïoh ka long da kumwei pat ne long ïoh lehse. Bujli barter system, barter system ban ïa. Nga pyrkhat mynta kan barter kan. Shu mynta. Barter sa wan hadien. Shu mynta nga don ka masi, nga leh ai noh ka masi. Nga ïoh tu khaw lane u kew. Mynta kan long ki jingri, ki jingthung. Ha wan ka nemsniew ha i kynshan. Baroh ar kiba donkam ïa ka bam. Te lada phi wanrah da ka ktien pisa pat lane currency pat. Da ki sbai. Ani ka mut ka don ka FCI ha Egypt na u Joseph, mynta kan don sa ka bank na u Joseph. Da pyrkhat da ka jingmut jong ngi mynta kan. Ka jingtrei ka jong u Joseph ne te economic policy wa u pynrung mynta. Ba phi wan pan, phim dei te ban ïoh ei. Donkam ban ai ei. Don phi donkam ban thied ke. Te hangta ka long beit ba kaei kaba ki la kynshew ruh kin hap ban sei te. Thied. Ka long kam shym dei ba buh jingeh kane. Ka long beit ban ïatuid lang ke. Kan im ka ri ke, ïa ba khadduh. Kan im te ki ri ki hap ke. Tang da la poi ka kyrduh khat kaba kine kim kot bor shuh tang sa ai ke. Te kat ba dang don lad ban ïadie thied te khap tlun hi ki economy ke. To 57. Bad ki ri baroh ki la ïa wan sha ka ri Egypt ha u Joseph ïa ka ban thied kew. Naba ka nemsniew ka la jur eh ha ki ri baroh. Te mynta ka sangeh ym tang ïa ka ri Egypt. Hynrei ki ri ba marjan baroh khoit sha Egypt. Leit thied kew ruh shatai, heh ka ïoh Egypt mynta. Ka hima Egypt. Economy jong Egypt mynta ka kiew. Kiew, kiew. Ka mut ka ïing ka jong Pharaoh, ka ïing jong u nongsynshar, u khlieh synshar mut. Ka nang roi. Hima baroh kawei ka kiew. Ka nang kiew, ka nang roi. Ka nang khlaiñ. Te hynrei dang phai ban khuid ki liang ka long haba U Blei u trei. Um shym ïeh noh ka shiliang shiliang. U pyndep. Ka long ka jingpyndonkam hangne economy ba kan tuid kumne ruh. Ka long da ka bynta ban bat pat de. Ïoh poi ki khep kiba bun pat ïoh mih ka jingïapyrshah ïa ka bor synshar. Te U Blei te u buh lynti, bor synshar dei u ba tip. Te U Blei u buh lynti kumne pat de long kane ki economic policy ba dei ngi i ba implement nyngkong de hangne. Te nga tharai ngi la poi sha ka bynta kaba kut jong kane ka dkhot jong kane ka lynnong, ïoh phi dang don ei ne pastor? Tang shu kyllum. Kren kyllum ma. Kren kyllum hangne te ka long beit ba haba ngi pule ïa kane ka khana na ka paidbah hi. Ngi i ïa ki briew kiba ïakren, kiba ïakhana, ki jingjia kiba ka rukom. Hynrei ngin ym dei ban klet pat de, ban khmih pat de ha lyndet jong kata U Blei U Trai kam. U Trai, U Trai, U Blei U Trai. Ngi klet noh ïa ka bynta kaba U Blei u trei ha ka jingim jong ki briew. Ngin ym lah ban don kane ka mynsiem kaba ngin sngewthuh shaphang jong U Blei. U Blei te um shym ïehnoh te ne. Kine u ïathuh namar ba ki don kiei kiei kiba pynap hadien pat de. Ba ngin sa nang ïoh ïa ki jinghikai kein. Te hangne ruh kum u Joseph, uba la ïaid lynti kaba kthang tam jong ka jingim. Hynrei pynban ïoh ba kum uta U Blei um ïehnoh. Ngi sngewtynnat. Shadien pat de long, kan long kumno kata ngin sa ïa peit. Ïa peit. Te, ngi la poi sha kaba kut pastor, kumto khublei shibun ïa ka jingpynïalam jingmut kumto bad kine ki paralok kiba ïa peit. Ngin shu pynkut tang da kumne. Ngi kynmaw ba une u samla Joseph u shap, u hap ban mad ïa ka jinglong koidi, u kiew ka jinglong shakri, mynta u poi shen haduh hapoh ïa ka khet syiem Pharaoh. Hynrei ka jinglong kaba shisha ka jong u ka dei kato ka certificate ba u syiem Pharaoh u ong ba u mynsiem jong U Blei ha u. Ka mut U Blei u trei ïa u Joseph. Bad ka daw ka dei kaba i pastor i pynkynmaw. Ka jinglong ka jong u Joseph synlar bad shaniah ha U Blei. Ai ba kane ka khana ka jong u Joseph kan ïarap ïa ngi ruh ba ngin pyrshang ban jam shakhmat. Khublei shibun pastor ïa kato ka por ka jong phi. Khublei shibun ïa phi paralok. Ïai bteng ïa kane ka program ban pule ïa ka kot ba bad peit ïa kane ka program. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.